Ki pediang supaya pi ki parlok ki baju pej pan kesan ya ki video jong kane ka channel. De menta kasi ngan mera shapi ya ka benta ka baar jong kane ka story ka ba ketet. Tanong shono bat utemen ubadu. Hashwa benstang ya kane ka story nga kerpat ya pi supa I like ya ka video bat lada pidang long tamai. Supa subscribe no kenang bapindang yo shushu ya ki wepat ki video ki bawan na kane ka channel. Ha ka bastang jong ka benta ka baar la pen e yangi ba. Kat ba ki sngi ki ya ki dan ya kum ne ki brew jong kata ka shnong ru. Ki la iper ya ka jinglong jingman jong kane ka ying. Kum ta kila persang banwar penia kenang banyo citip sepang kata ka ying. Henry loong bada kabor bamayan jong uta utlen. Ubadon hapo kata ka ying. Loburi ya ka jing shisha paro. Kum ta loong ba ki jing subas niu jong ki. Kim lap e ha kata ka ying. Kum ne kat ba ki sngi ki ya kilanang telun na kawe kapo sha kawe pat. Kashnong kala sutu ba menta kala don beng kasyong seir sa shisin. Mar babun sin kibriu jong kata kashnong kila juja klep baca penyap dusmon bat om jula biru ya kidau. Kumta kala jia ha kawe kesngi ba uwe ubriu jong kata kashnong ulale anto ding sha kawe ke klau kabadon kampaji na kata kashnong. Ba une ubriu udang to ding ha kata ka klau. Kan san ulai i ba ladot lai ngut kibriu ki bom itu ki bawan chajan jong u onda kita kibriu ki lapoi hajan jong uta unong thoding ulo persang ban ya kren ya ki henre kim juba pat ki ngap char char ba kini kibriu kim kren ya u pat ki ngap kumta une ubriu ru lo sutu ba menta kini kim dei kibriu ki baba ki dei kibriu ki basniu. Kumta uta unong thoding ula syum ya kawat kabadon hajan jong u kenang ba kita kibriu kin umnut banwan hajan haba kita kibriu kli i ya kata kawat kumta kle syupej para maki bat hakaba kedu kila perkat ban syutop no da kabor namar ba ki i ba udon tang marwei ha kata ka klau. Kat ba kita kibriu kidang persang ban kem ya une unong thoding ha kata kapor une unong thoding ru layo ban mai ta kata kawat ya uwe na preng jong kita lai ngut bat kumta la ong bada kasaj une ubriu layo un plaj im ya la de na kti jong kita kiriu sniu bao nêu nong thoding lo poi sha ka snong jung u kumta loi thu ya ki nong song snong ya ka jing ya kandu jung u ya ki ta ki riu sniu hapo jong kata ka klau kumta anda ki nong song snong haba ki la yus ngeu shapang kane ba ro ka wei ka snong ki la download ta ka jing shap ting ya kata ka jing ya thu jong ta upriu Menta kreatif bat ngutu bat pleng de kita mo ki baju penca ya ki briu jong kata kasnong. Sai sin klerai da pejba ban penlong ya kat jing ap pahara paro kawe kasnong bat ki jaka bamarjan jongka kenang penjok kem ya kita kinong penyap briu. Henry loong ba la lut da ki bun sngi ba kata jing ap ya kita ki briu kasulong sap e. Bat klem lap jeng tip i ru sapang jong kita kiriu sniu. Ta laong ba ka snong ka susa ha ka jing dum bat ka jing ting jing smith. Namar ba kam sham lap i sapang kata ka jing wat jong ki. Kat ba kene ka ying jong kata ka nong sho no kadang yat bet bat kam sham pat la pau i ki da ki sniu hapo jong kane ka snong. Ha ka wei ka liang la pan e yangi ba ka khun ka du jong ka ne ka nong sho no kala long ka ba kham start pat ka ba kham shalak ru ban ya ka kami bat ki briu jong ka ne ka than ru klei thu ba ya ka ne ka briu bat ka justanat ru ban ni sang keleng jong ka ne ka than harangkat ka khayi ka pateng
บัดกันเนขบริวดอนไล่งดกี่คนจงกาอารงดกี่คนกันเทบัดอุเวอุคนฉันรังฮับเปาะจองกันเนกะยิงกะบะเดรูกะยิงจองกะน้องชะนอลาดอนกะเวกะชกรีกันเทกะบะดังคำกันนาพาบัดละอองบากะคนนังกองจองกะตากะน้องชะนอบัดกะตากะชกรีจงกีกะบะดังคำกันนาเกียอีกบัดผู้ร้อมบาอีเวยะอีเวกะคนนังกองจงกีฮะบากะอีบากะชกรีจงกีกำจุยอบันชุกทายนมารบากิกำจงกีหากตาเกยิงกิลองกิบอาบุนบาตาหากิปอร์มันซีนมารบากะกมีจงกากำจุดอนให้ยิงกจุรับบันเทลังยากิกำหากปอร์มันสีเตลองบากะจิงให้ได้ปลอกจองกินเนอร์งดกลันังสเคมบัดนังยายนากะเวกปอชากะเวปัดกุมตากะกมีจงกีหาบากละติบสพังกันเนกะจิงให้ได้ปลอกจองกินเนอร์งดkelas sedang ban bisni ya kacingnya day jongki namar bakam kwa bagi kun jongka kandon kacingnya day kejan bat kino kiparlok te hakawe kesngi kane kakmi jong kata kakana kelakot ya kajong kakun bat kelaong ya kata kakun ban nadu menta kan ombit chu ban day perlok bat kata kasakri jongka các khuôn bác lợi ngơ ya cả nê cả rai cả bà la ai đa cả kami cung ta cả la sung si bát cả sung sun e ru ya cả ta cả chakri namar bác la sung jan bhaya ka bát cả ngơ ru cung bade cả men trong ka cả ba ich bhaya ka cung ta cả khuôn ru cả klem pan snap ya cả chung ong jong cả kami bát cả chule man le tăng ha ba cả yu i kami hanre onda la lai na kami pat ka le i kum ju kum ba chule man ka por te ka kami jong ka ru haba ka i ba ka khon jong ka klem pan snap ya ka chung ong jong ka kami kala nang bitar bat bu not ba kum no kan yo kalat kan ti ban pelait no ya ka jing de jong ki ne ngot i we na i we pat kum ta la ong ba ha ka we ka sngi ka ne ka briu kala khot ya ki nong tre jong ka ki bade ki nong cho no ban ya pan be chapang jong ka ne ka khana da kum no kin le bat hakaba kedu loong ba kata kanong shono kalau ong ya kita ginong tre jongka ba kide ban supanyap no ya kata ka kena ba kan suk ya ka bat kan yo ban ai ya utlen menta la poi ka sngi bat ha kata ka met kide ban panyap no ya kata ka kena namar ba ka khon nang kong jongki ru ka jut thia lang bat kata ka sakri ha ka por man met te ha ka ne ka sngi kata ka kami nong shono kelapa ya kisakri syakor jongka ban pen ipu iping ya barok kawe kaying bat ya kata kun nengkong kala pen pong da ki jan ki barem bat kala pendeng ru da uksiar ubajrong bat uksiar ru u itanat ubat uya hapa bat karenyeng jong kata kun jongka onda la poi kata kamit ba kita ki menung chokno kin penyap no ya kata kasakri jongki te menta kala de kapor ba baro kibriu jong kishnong kila stang ban yatia lot henre kine arngot pat kata kide ki khon nang kong jong kata kanong shono bat kata kasakri jongki kim pat yatia ang jong kai ha cha kathia ha kata kapor ka khon nang kong jong kata kanong shono kalalit na skor jong kaya uta uksia bala pendeng da kami baro artli ban pen pasang dengkai ha kata ka perlok jongka ka bade ru ka sakri jongki te onda kata ka khun jongki ka adep ban pendeng ya uta uksia ha ka perlok jongka da ka jing i perlok ba shisha kumta kile kemen bat pu samrki pha bro ngut kelasem thia bat kim kan mau shu ya uta uksia bat kilayo thia ru jar onda la poi kata ka shiteng sanya jong kamit kata kanong shono rubat kinong tre jongka kilawan sha kajaka bathia jong kita arngot henre loong bada kaching i jong uble ya kata ka sakri jongki kumno kalayus ngeu ya kaching wan jong kita kinong shono bat ya kantin ka baong da kata kanong shono kabade ru ka kami jong kata ka perlok jongka baong kumne haswa bapinya penyap yaka pide bane tuat shwa ya kishkor jongki bro arngut
บัดบะพินใส่ปัญญาบกะเวนับแดงจงกีกะบ้มแดงเสียรกุมตากิตากินงเตรรุกและเละทิกกุมบาลปทะดากะมาลิกจงกีกัดบากิตากินงเตรกิดังปัญญาบยากะตากะขณะกุมตากะเนกะจักรีจงกีรุกละเละมันเละกุมบะเดกะโคนจงกีบัดกละเลชะจันจองกะกะมีบัดกะละอองหัตตากะกะมีเมยงันเลชะบาร์ชิพังโมกะกะมีรุหกะตากะปอร์กะดังมุดดุรบะเดกะโคนจงกาฮีบัดกะละอองรุขี้เลชตังบาสวรรค์กลอยโมกุมตากะเนคณะรุกะละยะชาบดอนเวกะจิงคังมาสันปอยกะจิงคังกะละยะคัมปันสเตตขนางบักกันโยบันเพชรกลอยเนาะนากะตากะยิงฮาบากิตากินงเตรจองกะตากะน้องชอเนาะเลียดเด็บบันปัญญาบยากะตากะขณะกะกะมีจุงการุกะละวันหะจันบัดกะละอองยากิตากินงเตรเตโตมันตาปัญชัยเนาะยากะชะรักขนางบังินละบันโยอีเนาะฮาบาละเด็บบันปัญชัยยากะตากะชะรักกะกะมีกะละกันเด็ดบันโยอีบาเดปันบานดากะโคนจงกาฮีกะละยามทางบัดบาเบบากะละพะปัญญาบยากะโคนจงกาฮีบัดกะละอองยากินงเตรบากิเดบันลิวาดอุดวุดยากะโตขณะกะบดังชุมีบันตาชะบาร์ฮาบากิตากินงเตรรุกะละเปรช่างบันวาดยากะตากะขณะเศร้าดองจองกะตากะจักากะบดอนมรจานบาดแกยิงจงกีกิมเชมละละชุบันลาบยากานามารบักตาขณะมารบักตาขณะรุกะละเพชจงายนากะตากะยิงบัดหากะจุกปอรุเชมจงเอบาบันปัญโยยากะบริวกะบาละเพชนากะยิงหากะปอดมันเม็ดแต่ปาร์ลอกยามันตากะสีตั้งกัดเนงันเป็นกุดเนาะชวายากะบันตากะบาอาร์ยากะบันตากะบาลายจองกะเนกะสตรีงินสับแดงปัดหากะเวปัดกะปอร์แต่ซาชิซินงะกระปัดยาพีกิบะปุยเป็ดยากะเนกะวิดีโอกะบามินตาระดับดังลงทำไมสงบา subscribe เนาะยากะเนกะ channel จงงี้ขนางบางนังละบันเป็นมีอิชูยากิเวปัดกิวิดีโอกิบะวานนากะเนกะ channelบัดคุบเลยชิบุนยาพีกิบลากระชานยังงี้บัดนังยากระชานยังงี้นักปอร์สปอร์คุณอุบเลยอุนดอนรังคัดพีนอยากระคูกระโดยากยิงกระเซมจงพีบาร์บัดตั้งกิตาคุบเลยชิบุนคุบเลยชิจาร์งบ